Ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kalapanya ka jingkershan jangka World Bank banwan ra ya kalinti ka banlong shirta ha ka banweng no ekijing na ka jingbom don jaga thenyut ni don ya ka solid waste management hagi santli ki district ki bahab hapo uput usam ka council ulaong baka thong galong banwan ra ya kalinti ka banne shita ha ka banweng ya kijing ba mi na unyut namar ka jilla kam kwa shu banchupun khu ya ki jabo na kishnong ki thau ba chubret pat shakiwe ki jaka Ula pentip baka World Bank la kerpat yaki KHADC bakan pen state Woodwood yaki kam ki jam hakaban pen kre yaki plan ki badan kam. Ula pentip baka ni kajing rap pisah kan long nadu kajing penlong ya kajing lang pencai pat ba hadu kajing bu yaki Resource Recovering Center ki ban yarap hakaban la pen bet bha ya kajing brek nyut hakishnong ki thau hadu ki district. Kadkum kajing ong Chief Executive Member ba penyat sing aim ka council kan sa IT shen ya ka plan bapura hakaban pentre kam ya ka Solid Waste Management Program ban ai song pisah ka World Bank. Namar kani ka KHADC kala shongru ya ka jingalang bat ki he ka World Bank hinne ka singin kong banya selok ya ki ai jindam kam hi ka council ka hapan bin kre banyo ya ki la jingarap nakaliang ka isi kumnungin address ya kani ka problem jongka solid waste te naduk ka village level haduk ka hima haduk ka district council te habide ba kata ngilai kren but lingba kani ka jingakren ngila shim ya karai menta kani ka meeting ba kawai na kata ngin yak shwaya ka capacity building program kamut ba nakaliang ka council ngin try lang ba kahima ba kishnong ban ay ki awareness program lakalong physically bangin le haman kishnong lakalong daki bor ka juk jing start menta daki online daki media bat kiwe kenang ba kani ka capacity building program, awareness program ke bangin ai nadu ki village level hadu ki hima hadu ke council kan long ke job but ni ka jingtmu jong kan ni ka long ban hikai ki brio kumno ban te lakam ni kiniki jing sapriang jong ni u jong kiniki solid waste ki ba teng bombiang cakabu kani katai ka penjabok ka pen sapriang hapo kamariang ka penjabok wat kiwa ki hapo kishnong kiwa duit ki kiniki telong catchment area ru te kani ka capacity building program awareness program ngin ya wat hati nadu ki school hadi ki colleges te hadu kini ki jaka yo market area ki baya bunpai te but ngin ai awareness hakum kita ki rukom ngila shimru ya karai ba ngin identify lani ngin jit biang sakat tu kat ni teli ki jaka bangin bangin penlong pilot project ya ka RRC kadika Resource Recovering Center kemun hadu menta ngidang don ya ka Resource Recovering Center jongka solid waste management program ke jongi kadang dontang hapo mulai moro tementa ngindang identify shu sakat tu kat ni kecaka ba kajing trekam jong kani ka RRC kalong ba ha kani ka RRC kala don ka construction ki sheds ki repair but ngin khot yaki self help group na kitu gishnong but ha kani ka ikaba kan trekam kalong ba andala wanra ki waste na po shnong hang ni ngin segregate ki waste ngin penbentai ki waste kinu ki bapuot kinu bampuot kinu balak ban recycle kum tater kinu balak ban de kelaru te habide ba kenika meeting benta ni la terwa ke World Bank ba kan ai jing rap ingi ngin ya trailang nadu ban ai awareness program kila don ya ka jingmang ya ka budget na benta kata but hadu kenika by day ba kenika Resource Recovering Center kaba ngin identify sakat tu kat ni teli ki jaka bangin bu ya kiniki RRC banlong kajing yarap nakamta ki ba kamtam haka solid waste ngidang persyang banwara eka rules ke jongiru hapo jong kanika ak kumno ban pentrekam salonsar hakishnong babun aku man syu anu kesa mentama kajing lum bainyut kala judan haban kishnong Henry ka don ka shnong bashim san pauting ka shibnai don ka shnong bashim shispa don ka shnong bashim arspa katkum ka jinglong jingman jong ka shnong don ki commercial area la si ki shimlai spa bakla minyot man ka singi kumta
te ngi lingba kan ka rules ngin don ka jing tha ka basai wat e ka jing lum le se kat no bade ben lum kishnong habai de kata ka ben lum banyut kini kitai namar ka jing pelut khamtam belum yu banyut ka de bet ka bai kali maintenance bakikit napo kishnong kile bu shamatan te kani de ka we pa ka benta habide ba kani ka rules nakaliang jungi ni ngin bu ru wat ya kani ka penalty ka fines pet komenta pin i kibrio kidon kishnong ki blapen khoi bai ka shnong man ka singi ke mi shnong le semen step le ni shisin shtayo ni shisin shibnai ne kidon lu kibrio ki ba khlem akor ki ba kilak kit lupai kinyut hakikali jungki haka pormit ki shubret haka sheba mon tekani kamjar tang hako ke shnong jan paro ki shnong po socialong pin i ki plastik ki bahe bla bon ki nyut hang to lai project ki lit bret le po surok but don ki ba bret cha te kum ye kini ki ba le ye kini ki kam nakal yang jungi haka ni ka rules haka ni ka solid waste management rules ka ba thmai ka bingin penrung kan don ru wat ka penalty ye kini ki ba le kumta te kani kan yarap ha wat ban penne pensa ru wat ka jingkhu jing suba jong kini ki tolong ki jungi ki catchment area bat kumju kan penkhu wat kini ki wa duit ki don bon bah ki wa mentah po social long ke bam wa mkhra ka bam internet shu ban pe ka wa mshopi namar nak ki babon bah ki jaka ki lak tu ki nyut ki ba per ha kini ka wa